paralok. Ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynïashem ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te kane ka jingjia kaba shyrkhei ka jia hadien ka jingïathoh shongkurim. Te na ka liang kiba mad ïa kane ka jingjia ki la pynpaw ba kim kwah ïa ka pisa ha ka pilain na phi lane na ngi ki paidbah, hynrei kaei kaba ki kwah ka long ba ïoh lehse don kiba la mad teng ïa kum kane ka jingjia kaba shyrkhei. Te peit aïu ki don ban ong sha phi lane sha kito kiba la mad lehse. Te phin peit naduh kaba sdang haduh kaba kut, phin ïohsngew lut bad phin sa ïohi ruh ïa kata ka jingjia. Paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te Bah, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba u la lah ban pynpoi ïa ngi ha kane ka shnong ba ïeit ka jong phi. Wat hapdeng ka lynti kaba jngai, naduh 5 baje ngi la mih na ïing ban poi ha kane ka shnong ka jong phi mynta 9 baje 9 tam. Ha kane ka shnong ïa tu? Mawkohram. Mawkohram. Ha kane ka shnong Mawkohram. La khap artat bad ka Garo. Garo mo. Khap ar ka. Ka khap Garo artat ong. Garo Hill. Hill. Te ai nguh ïa U Blei namar ka jingbha, namar ka jingïeit ka jong u ha kaba u la lah ban ïalam beit, ïalap ryntih ïa ngi wat hapdeng ka lynti kaba jngai. Te da shisha ngim lah sha khlem da lung ka mynsiem haba ngi ïohsngew ïa kita ki jingshem kiba phi ha ryngkat i pa phi ïa mad naduh ki por kiba mynshuwa. Hynrei ngeit ba kane ka jingwan ka jong ngi ym ba ma ngi ngin batai sha ka pyrthei, hynrei ma phi hi phin batai khnang ba ki paidbah kin ïohsngew ïa kaei kaba phi phi kwah pynsngew. Te ka long kumne, naduh ym pat khar ïa nga ruh la ïoh ïa shitom. Te ha ka por nga dang khynnah, dang don 2 snem, 3 snem nang pat tip. Te ba kynmaw nga ba ka la ka ha ka jingkynmaw jong nga te dak la ki 7 snem. Nga kynmaw da. Ba shitom. Ba mih ksuid beit i pa da. Ka jingmih ka mih beit man ka sngi beit. Ka long jaw beit khyndiat khyndiat kumtu ka long mih beit. Ta ba la kata ruh nga kynmaw. U trei beit u pa. U trei beit, ngi shu ïarep beit te ngi. Shu ïarep, shu ïa trei ha lum ruh. U da chong ruh trei. Teng teng ruh ym lah ruh thiah ruh trei. Te sngewsih palat ngi. Ta haba ka mei ruh ka khlad nga dang 7 snem. Oi, khlad i mei phi. Nga dang 7 snem da. Te don katno ngut shi para pat? Don tang ar ngut. Kawei para kynthei. Te para kynthei ba khlad ka la dang ïoh 2 snem. Nga ïoh 5 snem. O nga ïoh 7, la ka para kynthei ïoh 5. O ïoh 2, ïoh 2 ka para kynthei, ïoh 7 snem ma nga. Ïa ta. Ha por ba khlad i mei. Te nga por khlad i mei ruh la kynmaw. Ta mar tu de ïa tu 7 snem de haneng de. Ngi shu kai bylla noh. Kai bylla, kai sngi aripa. Ha khlaw ki don ki para marchan ki mei khai phan kha biarap. Ki ïa ai kam trei kata kumtu. Ngi ïa bylla ha khlaw. Ha ki khlaw ngi don shnong re skur ngam ïoh leit re haba shitom kumne te mo. Te nga phi ong ba kane shitom pa ka jaw ksuid mo phi ong. Ka jaw ksuid. Wat ka patlun ruh ka pei phi ong ne. Wat sa ïa patlun ruh ka bam da. Wat ïa patlun ruh ngan ka bam pynlong jot beit leh kumno da. Ka long ka ksuid ba jaw ni pa. Ka mih. Mynta la long sop kumne te ka mih kam ïoh jaka bha re da. La mynshuwa ka par beit la dula ne poi beit sha duh shane shane de. Ka bam kumne de. Apa ha. Nalum. Khan. Ka bam beit kumne. Nang ta ka ksuid kaba jaw ni pa ka bam beit. Ka bam kumne. Kami sa ka diang. Te ka sa pyni shipang ap ta. Te lymta pat de snem katno kumtu pa hadien hadien pat de ka ki mih ki sying. Mih sying, mih shuwa kawei ka jrong kumba chin chi kumtu. Long ka long, ka long rit, ka long rit pat de ka stang ka long ñiap. Ka don thliew beit krie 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 tu ka. Ka long kum ka jar, kum ka masari, kum ka ïa kumtu ka long thliew rit bha. Don thliew beit tu chi da. Katno tylli mih ta ki sying? Hynriew. Hynriew tylli? Hynriew tylli la dep mih. Long kin mih re tang shen mih ki mih. Kumba kumtu en ar snem sa mih, lai snem. Kawei hadien kawei, kawei hadien kawei kan. La hynriew. Moj beit la poh beit, la poh ong ka tu ka thliew ba mih ksuid te. Ba mo. Mih beit la. Ka long ha ka por ba mut moj ka long beit kumba thar chieh. Ka pang bha ym ju thiah ym ju dem. Phi ong kane ka jingpang ba shyrkhei pa phi ka wan tang hadien ar bnai ba da ïathoh mo. Ha. Namar tang wat tang ïa phi ruh pat ïoh ruh te mo. Pat ïoh ruh ïa nga. Te nga kynmaw ba nga hadien hynñiew snem da la ïoh nga sakhi kynmaw ba shitom kumne. Tang ïa im jynjar bha ha ki khlaw ki stap, ïa im hynñiew snem pang ïa ha ki khlaw. Bym ïa ïoh, ïa don chnong don thaw re ngim. Hadien ba khlad i mei. Ngi hap kylla sa ka ram jong i mei. Ba khlad i mei, i mei ruh haduh khyndai bnai i dem, i shitom, wad dawai kylleng kylleng sa khlad. I mei de. Te ngi de te por di dang khynnah, pa kynmaw dang kynmaw ba, kynmaw di pa, di pa. Mynshuwa te ka shu long beit kumta, lah beit te ban kai malu kumtu, ban pat re lah, dam i ksuid ruh lah. Long isynei isynei shu long, la long shu trei ksew beit te ba. La dam trei ruh sa psa mano ïa ngi khun. Por dang rit te mo. Da mynshuwa por dang rit te ngi ruh shu ïa ïam. Haba ka long kumne. Thiah beit kumne. Thiah beit kumne ha khlaw ka ding ka pahuh. Ka bun bha ka ding. Te ïa pynklang beit ka ding, shu syang beit ka met ha ding pa. Klang bha ka ding de, sa syang beit na met tu ding. Syang beit pa. Syang beit la jong beit de. Syang beit la jong, pynbiang ding beit, ïa beit ha khlaw da de. Shimit shimit. Shimit shimit beit um thiah nga ruh. Da dei bu dang shu rap pynheh ka ding. Te ym donkam, ym donkam lur re te ki ding. Te ngi ruh shong haba la miet te ïoh thiah ngi. La ïoh kep ïoh thiah ngi ka ding ka la or lip upa la kynhit. Te ym ïoh thiah no. La mut sdang ïoh thiah ka ding dep lip donkam pynmih dep biang. Te i pa la kynhit pynmih dep, pynmih ka ding jing nga la shitom jur. Te ym ïoh thiah ra. Shu ïa ïam beit. Shu ïa ïam, shu ïa te mynsngi. Te phi ong hato ka sngi por ba phi phone phi ngi ong ba ka mih ka ksuid haduh shi burti. Ka mih haduh 1 kilo nga ong ka lah ban mih. Udi sumar. Shu antad kan haba shu pynmih ha madan te mo nga ïohi ong te ka wit. Oh, ngi i kan persen te ngi. Katu ka dei beit ka bu dang shu pei mynta namar kane kaba la duh mynshuwa kane beit tang shi thliew. Te mynta la jan dap ar bnai mo. Ka ki thaw at biang hatu ha Langdet. La ar thliew mynta. Ka la poi haduh lai. Jong ïar. Um don ba nud peit da tu. I tu jingpang boi pang mo. Jynjar ba ki shapti. Ha? Ki shapti, tieng de. Ki tieng ki briew, peit. Tieng da peit mynta mynta te. La mynshuwa te kim ïa tieng re namar ka thliew ka long kaba rit te. Da nga de haba da pynkhuid re re ym long sop dawai re. Te sa ban se shano. Sha leh phi mo. Hap pynkhuid beit hap. Ïa tu. La leit buh jaka sumar kylleng kylleng ruh ki nong sumar te kim lah re te ban leh ngan ïa ki trai khun ba. Da ong i pa ma long leh suki ruh hap suki. Te u pa ruh sngewdom ma ruh dom da long kumne ruh dom riang te ngi pa. Ym dei tang, ym dei tang i pa phi teng teng sngewthuh tang, sngewthuh tang ngi teng teng pang tang malu mala ong da don ba hla don ba ïong ngi dom riang namar ba kam dei ba ngi dom ka dei katu ka jingpang kaba pynlong ngi dom. Ta keiñ te habu pang habu pa ong kumne haba ngi pisa ngim don ngi ïa pan ram ngi ïa wad ram ban leit shim dawai. Ba da dei ba leit sumar pat de ki shu khñiot kumba wan pynsumar leh de ong ngam. Kumba wan pynsumar ei de ong ngam. Ngam lah. Ka dei ba phi ba da ba wad ram bun ong ki doktor ki ong ma pynsngewthuh i pa. Ka dei ban pynsngewthuh tang ba i pa ruh ong de kumno phi isynei ri ngi ïa nga u pa ba. Shu leh kum ha ïing phi peit da tang tuk phi ruh ym long. Tang ne pat de shu leh haduh bym ïahap ïahap te ym long re. Te la shu da ha ki doktor la shu kren ngan ha khun da i pa ruh shu kren ngan khun ani la shu shu jynjar. Da mutdur ne. Oh, hadien ba dep ïathoh, ïathoh ubne ba ñiew. Ubne ba phra ka sdang. Ka thiah ka dem bad kumno? Ani. En ki por teng teng ïoh thiah let let. Hangno re hangno keiñ? La teng teng de. Mar ïa sep ka sngi haduh ban poi ka sngi ba kumne beit. Ki ong ki bru pisa ka ang tang ïoh ka tynmen da phim lah ban sngap. Oh, ka don ka por kaba ki briew ki ong phi balei phi ïam ba. Ka rangbah briew. Ka rangbah briew man ka ang hu hu sa da kat kumno de. Nga ong to sia chem lem. Tang kita, tang kita ba mad kiba sngewthuh te. La are ban ngan set. Nam dang ñiop te nam dang ñiop ka chu e di di. Keiñ no. Nga la ong suk u briew pyrthei nam im duh buyo buyo. Ong no ba. Nga la man ong haduh kumta da U Blei ïa nga da u leh rat. Kumta nga mon rat ban im ha pyrthei namar im duh baiur ha pyrthei kat kane kam synlang. La shu ong ïohsngew ha shnong, hatai la heh shnong shiphang shiphang la don ba ïap briew, shiphang la don ba ïap briew. Oh. Tong kumno kiwei ym ïoh lap shitom la dep ïap. Oh. Ïa nga pat de kane kane jynjar kumno ym shim U Blei. Pa. Mynta ruh teng teng thiah kumne hi kham jem de kham jem ki khun leit bylla katba ïoh khnang ba kat ïa ïoh khnang kam bam pisa malu mala kumtu na. Te da la leit bylla pat de la jaka bylla dang ha pdeng jingbylla pat de la ïa phone ha da don shane te don ka lok na. La pynphone ka lok ma wan u pa u pha wan la shitom kiew. Ta ban ïehnoh ïa ka kam ruh ym long re. Ka kam ruh ym pat pyndep. Te. Ta da dei ba wan ruh ne nga ruh marwei marwei haduh mynta nga rang an te mynsiem ba U Blei ka kumno ka da ka dang suk ba chim chwa ïa nga ruh. Te nga ïoh ong kumta. Namar la sngewkhuid palat te. Da leit bylla ruh ym long re, da leit ruh ym long re. Te ma kane ruh kim ïaleh beiñ re, ki mei kha ïa baroh ki leh bha palat ïa nga. Khun. Ngi sa long bru man bru kumne ruh ki ïarap hi ki mei kha ruh long. Ngi sa dang im de kumne long. Ngi ïa im bylla, ngi ïa ïoh hi ka sa ka bam la kham. Da kheiñ ha shnong ha thaw tang ka jingbylla hi, tang kane jingpang la. Da ïa ka bam ruh ngi ïa ïoh hi kumtu ban tang ïa lait pan la ki lok ki jor de. Ïa kaei ka daw ba ka phone long ïa phi ba phin phone pat ïa ngi pat? Ka long kumne ba nga kwah ban phone ïa phi ba nga ong khnang ba lehse phi wan shu wan peit ki nongpang nongchitom kumne. Nga ïohi ha video kein la bun la bun la bun bha re video jong phi ba phi leit peit. Te nga kwah ba lehse ki bun ha pyrthei kiba jynjar ba shitom mo. Lada duk lada riewspah mano mano ruh briew ka jingshitom te ka don beit. Te nga kwah kumne ba da ïa da don kiba ïohi ïa video lehse ki lah ban ïa ïoh lehse ngim lah tip mo don ruh kiwei ruh kiba don kum jingpang jong ngi. Kumba pang pang ngi lehse ki lah jem. Lehse ki lah jem hangno hangno ka jaka ai sumar te. Sngewbha ban ïa pyntip lem te. Ba ngi ruh da kat ba ngi da long kaba lah ngi ruh ïa pyrshang. Ban sumar. Ban sumar. Dei tang kata te nga kwah ban phah phi ba ngan tip. Lehse da don kino kino ki nongsumar kiba lah ban ïohi ïa kane ka video lane ki don kino kino ki briew kiba lah jem teng lane ki briew kiba tip ïa kiba sumar ïa jait kum kine ki jait jingpang te sngewbha pyntip lem. Khnang ba i ma ruh in ïoh ïa kata ka jingkoit kumba phi kwah. Te tang ba long ba ba ngi don tang ong kane kawei ki leh bha ïa i pa U Blei un kyrkhu ïa phi. Tai kawei. Kumba ong ba U Blei un kyrkhu ïa phi ngi sngewthuh ka jynjar ka jingim. Tang ba long kumta pat kein lei lei re. Haba da nga lei nga dei khun marwei. Lada jynjar kumne i pa ngan kyntait noh nga ngan ïaid noh tang ïa met la jong. Te hano kan long. Don arngut shipara tang para ka para kynthei artat sa dang leit skul sa dang khynnah. Te jynjar kan ba da nga ba la rangbah ruh ngam lah. Nga dang sngew jynjar. Sa i para pat de ai leit skul ruh tang jaka sah skul ruh ym ïoh shu pynsah ïing briew shu pyntreikam ïing briew tu. Tang ban ïoh leit skul. Namar la long khun swet na mynshuwa. Ka para ruh leit skul leit sa la kba namar ba dang rit ïoh leit skul te ba dang rit. Ha khlaw beit ngi ïa bah beit bad para ruh. Ïa don beit khlaw stap. Ïa ka slap kano kano ruh ïoh don ka don ka ïing ha shnong tang ba. Na wan ha shnong pat de ïoh bam na. Hap ïa bylla beit khlaw stap. Ka dei ba tang ba long kumta kein lehse ki briew kim ngeit hynrei ka long tang kita kiba mad te ki sngewthuh, kiba mad ong kim sngewthuh re. Ha kaba nyngkong ngi pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei kumba ngi ong ïa phi mynne. Haba ngi poi suk poi saiñ ha kane ka ïing ka sem, ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Dei lyngba ka jingïalam bad dei lyngba ka jingïeit ka jong U Blei kumba phi ong. Haba ka jingphone ka jong phi ïa ngi kam dei na kano kano ka daw hynrei ka dei tang na ka daw ba phin wad lem ïa kita ki nongsumar kiba lah ban sumar lem ïa i pa jong phi. Ba ki briew kin ai jingmut lem namar ngi ngeit ba kat ka jingheh kane ka jylla ka jong ngi, ngi don ka jingngeit ba ym dei tang i pa jong phi ba mad ïa kum kane ka jingpang. Kiba bun bah ki mad. Tangba ngim tip pat la ki la ïoh jingkoit ne kim ïoh. Ïoh lehse ki la don kiba ïoh jingkoit ruh sngewbha phone lem sha ngi, phone lem sha i bah bah. Kane ka shnong ïoh ki ong mynne? Mawkohram. Kane ka shnong Mawkohram shane jan Borkhe, kaba la jan bad ka Garo Hills. Te sngewbha phone pyntip lem ai jingmut lem khnang ba i bah bah ryngkat bad i pa. Hane te ong kumne ba ngi shu hane poh shnong Mawkohram te mynta shu wan ba. Wan lam sumar ngam der ba ngi sah sha trai shnong shane. Namar phi te phim dei trai shnong ba phi ïoh briew hangne. Te ngi ruh ngin hap ban leit noh te ngi ruh ngim don ei re ba ngin daw ba phin jem noh mo. Hoi, hoi. Mo, ka dei ka jingai daw katu kam dei kaba ngi ïarap. Ban ïanujor lei ka jingpang ka jong phi, ban ïanujor lei ka jingjar jong phi kam don spah, kam don pyrthei re hangne pyrthei. Tangba katu ka dei kaban ai daw ba phin ïoh noh, ba U Blei un jubab noh ïa kata ka jubab. Te U Blei un kyrkhu ïa phi, kaei kaei baroh kaba ngi leh, kaei kaei baroh kaba ngi lah ban poi hangne, ka dei lyngba ka jingïeit ka jong U Blei, ka dei lyngba ka jingïeit jong ngi paidbah. Ïathuh nga kawei ruh, mynshuwa da dei ba ïa wan ki ba ha ïing ha sem nga dang long khynnah nga sngew shngaiñ bha. Mynta pat de ba shitom jur kumne pat de nga sngew thakhlih namar ki da ïa don ki rangbah rangbah long, da ïa wan kine ki ba dang rit ka rta ong nga sngew thait namar ki isynei palat. Te nga sngew thakhlih namar ki ïam ïa la jong ki isynei palat. Te ka long chi kulmar te nga ruh. Em kulmar ngi sngewthuh namar nga la don tang marwei nga la mlien ong nga la long sim rangbah ngam, nga shu leh beit ba donkam te. Da shitom jur um nong um lah shuh ban khie kumne ruh shu pynrah. Te da mut leit shim dawai ruh um lah shuh ruh ban jait shu pynrah shu pynbuh. Ha ki kali ha ïing tu la da don lang bad ki ba ha ïing ha sem ki ïam ki isynei ki ïing tu long ka long la jor kam lung mynsiem noh ne nga ruh. Kam long ka long. Ngi sngewthuh, ngi sngewthuh. Hap long, hap wat en te mynsiem long ba ong tu der ba duh jingkyrmen. Kyrmen beit ïa jingbha. Te tomet te tomet baroh ka dei ka mynsiem mo. Ka dei pa ba lah te tomet, tomet, tomet hi tang ba tomet. Bun em ta ka mynsiem lung mynsiem noh ïa noh kumtu te kam ïahap re namar ka long duh kyrmen te. Te ka bun thew kumno kumno kam long. Ta ka dang ngim dei ban sngewsih ngin ngeit beit kaba bha mo. Te khublei shibun ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un sa kyrkhu shisha namar ka jingbha ka jong phi. Te nang bha ka kamai kajih, nang bha ki kam ki jam, U Blei un kyrkhu ïa phi mo mo. Phin sa jem beit mo. Mynshuwa ka mih beit tang hangne. Ta hadien pat de mynta ar bnai ka at hangne kumtu. Ka la at noi pat de ka pei pat de ka pei hangne hi. Hadien pat de ka pei noh biang hangne bu chka bu at te haduh katne te. Shim ha mo. Ka la pang archa. Ka la thliew ba palat te. Wat la ka dei shitom ka mut la dei ba ïoh sap dawai ka mut i. La dei ba ïoh sap dawai i trei kata ba ne ba. Ïa, beit kumne. Mynta la palat katne ruh. Da man. Ta khublei shibun ïa phi mo. Te nang ita mo, sei kynduh. Oh, hai di sha ne. Pynbiang thiah dang lap lap. Pynbiang thiah ba ka ke. Har sibir en mut re pa. Har sibir te pa en mut re. En mut ïa ne pa har sibir. Katne. Ka mait.